Kuble P Baro, Kanigadi Gadudashin Meghalaya, Bangi Piang Snowbai P Baro, Shakatup Kubor Mataka Janmid, Schwaben Paj Ki Kubor Ki Babania, Nina Petchwai Ki Mat Bakong San. Penpau Umintri Rang Badu Kari, Narendra Modi, Baka Sorkar Pedeng, Bat Sorkar Manipur, Kidang Yai Beteng Ban Wanra, Yaka Shongsuk, Shongsngan, Ha Manipur. Good no ka jingle niam be ding klam ha jawai ha rengkat ka duai ka phirat. Kwa kidikot ka district council ban penlong no ya ka election ong UCEM ka KHADC. La penlong ya ka jing ya kilan met lang jong ka ken hun shipai ka India bat Mongolia ha ka Nomadic Elephant ne ka sngi. Bat tua kendau nakajing jod slap, shlei thut kalet kawan ki kali, bat julor haki babuon ki benta jong ka Garo Hills. Kik hubor ki babania. Haba jubab haka motion of thanks halor ka jingkren ka President Kari ka Draupadi Murmu banya solang haka yeng dorbar tauan jong ka Rajya Sabha Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulakren Shapang ka Manipur da ka baong baka sorkar pedeng bat ki sorkar jilla kidang yai beteng ban wanra ya ka shongsuk shongsan ha ka te ga jilla ulaong baka te ga jingjia ya snam kala hiar ha ka te ga jilla Menteri Rang Badu ulaong baka tanat po yeng bat Menteri ki kampo yeng kila yai sa ha ka te ga jaka la bun sngi bat penlong ru ya ka jinglet jurip bun sin ban wanra ka jingya jan bat ki paj ba nong shong shnong Nalor kinong yalam seng san perthei ki he officer jong ka sorkar ki la penlong ka jingkhmi bnia ya ka jinglong jingman ha ka te ka jilla 500 से ज्यादा लोग अरेस्ट हुए आदरणीय सभापति जी इस बात को भी हमें स्वीकार करना होगा कि मणिपुर में लगातार हिंसा की घटनाएं कम होती जा रही है इसका मतलब शांति का आशा रखना शांति पे भरोसा करना संभव हो रहा है Kajingle niam be den klam kalakut no mentaka sngi has im aitnar ringkat ka duai ka pirat bat ka aingo aidem haka step perngap la penlong ya ka le niam le rukom ban ai burom shakaten ka wet ka do ki long shwa man shwa jong ka kur sukpo bat ki nong buhai shnong baning kong e ha jowai ka benta ka ba kong san e haka por min step haka sngi le niam khadu ka de ka cho thendai ya ka ba la penlong haman ki thliu ying ban yo ya ka jing kerkhu na utre ki rot onala poi shiteng sngi ki paj ba ki ya lumlang has im atnar ban sakhi ya ka jing le niam khadu Hashwa ban pinkut ya gijing le niam baro la ra ya ka knong blai bat la bu bha hapdeng jong kapung la pin ipu ipieng ya ka ni gijing le niam mentau snem da ka jinga don bentalang jong Menteri Rang Ba ka jilla u konrad sangma bat ki we ki riu pau khman our culture and our identity will always be with us and hence it has been the endeavor of this government to ensure that we always support all these kind of programs and ensure that our cultural identity is always maintained. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Pinyait Singh Sim ulaong ba ka Executive Committee kadang up ya ka kaipot na ka Delimitation Committee uba sim ulaong ba ula e hakajing start jong kidikot ka Delimitation Committee haba penpau halor ka kaipot ka blami hakilat pathai khubor UCEM ulaong ba katkum ka kerwo jong u shongkor ka Delimitation Committee on sapha ya ka kaipot hapo menta ubanai Ula ongru bana kaliang kidikot jong ka district council kikwa ban penlong no kham klo ya ka election. Don ya ka delimitation committee but kila don chairman committee or ki members te ngi e hajing start jong ki but ngai i mene hapo ki media reports la pau shai bana kaliang chairman yong ban submit no kumno they say hapo jong ni u benai tingin up ya kata but nakaliang jong ni ru baro ya askwa ban long no election Namal balade kapor te ka nakaliang jungi la long be ba la pen kret be dia puta
Ka jingya kilan met lang jong kikin hon shipai ka bakhan riu belatip ka kum ka Nomadic Elephant hapdeng ki shipai jong kari India bat Mongolia kala long hanek sngi haka joint training note ka bah umroi. Kane ka jingya kilan met lang kan beteng hadu ka khan riu turik matau benai. Ya ka ka program lapen long da ka jing tmu ban wanra ya ka jinga troi lang hapdeng kini ki artli kikin hon shipai. Ugan bolt dambajav ubalong u ambassador jong ka Mongolia sa India ula shimbenta ha kani ka jingple kum ukongsan. Haba penpau ha kani ka sngi u dambajav ula penpau bakane kan long ka jingsa ken mau jong ka jingate lok ha padeng ka India bat ka Mongolia ka bakin thup lang ya ka san hima sima ka yo ka kot ki kambari bat ka jingas no lang ha padeng kini ki ken hon shipai. Ka Nomadic Elephant kadai ka jing kilan met ka bala jupen long shisien shisnem bat ka Mongolia ha ka bala jupen long markel yang ha Mongolia bat kumju hapo ri India. More opportunity for our military personnel to interact with each other, learn the best practice of each other. And of course this training is in line of Indian policy, Act East policy, as well as the Mongolian further foreign policy concept. Nakadaw ka jing ther ulabba hakini ki kendiat sngi kaladon ka jing tua khandau ka jing shlei ka jing sa akut ki kali bat ki jing julor habon ki benta jong ka rilom garo ha South Garo Hills kaladon ka jing tua khandau hanen ka sngi haki santali ki shnong ki bahap hapo ka gasau para block ha ka bahan riutli ki yeng kila sha pen julor kaladon ru ka jing tua khandau bat jing shlei ha South West Garo Hills hanen ka sngi haki kattu kani ki tali ki shnong ki bahap hapo ka beta sing block Katba ka jingjur uslap mata ka sngi kala pensakut yaki kali habak mara New Market Junction ka bahajan Circuit House. Ha ka bayadai bat kane katanat PWD roads katmu ban penmi ya ka surok yat kali ba shipor. Kinong shong shnong ki bahap hapo ka hima sora kilai kendo ya Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sing sim nen ka sngi ban penkala ya ka majai kabahap hapo ka hima sora syakaraj. Hakatiga jingya lang bat UCEM kinong shong shnong jong ka sora CMship kila dawa na ka KHADC ban pensange no ya ka jing itu haka arpusaw turik ujeliw ban penbet ya ka majai kum karaj. Hakaway pat kaliang UCEM ka KHADC ula penpaw hakilat patay kubor bayakan ni ka benta on sa khmi benya da ka council hadien baka dorbar jong ka KHADC ka ban salong mentaw benai. Ngilawan ban ada kajingko ya i CM bagi dawaru ba ide men no mardor ya kanika notification ya karai men pendam no ya nika kenting rai ngapo ka senong majai Nakaliang jungi ke ika keran mene kalong ba panpor naki ailat dingiru banang exercise syu ke ika bahatam ka bangin le habide kanika jing dawa ka jungki teho kamdei ka basuk bakiwan mene ban aikot mentah-mentah hingan syu rai dakumne dakumtai lene ban rai ban wengno lene ban penne kata kamdei ka ba suk ba mentah-mentah ring la panpor iki ngiru mentah dang pengkre se ka session jong council le se hadin ka session ni la ban ya penbaik di habide kanika jing kwa ka jungki kum ki khor ki aja U President ka East Khasi Hills Taxi Welfare Association uba Wan Don Bok Jirwa ulaong ba hasilong shibun ki taksi kamay ki pendon kam da ki number plate ki bom shisha ulaong ba shibun kum kini ki jujia hasilong bat nakaliang ki pulit penyat kali kem shem la shem kano ka sen jam persya ki ulakin tu ya ki pulit penyat kali bakin penlong da ka jing judip bat kem dei ban shushania tang haki sticker uba Jirwa ulakin tu ya barok ki senjuk bakim dei ban ai jingbit ya kino ki kali ki bom biang ki kot kisla bakin penyeng haki jaka up ya ki nong shong kali apa cek ini kali ki bom biang ikot kisla para ke kisla dia mat setengah kasih maksud dari kalau ada mentam si maksud tu mentah ki obat ni kali semua ki obat ni kali bantuan mentang ikomet ndagi kamai bakin ki commercial vehicle dia habuk mana bayar sebenarnya enjoy kalau enjoy tak apa sebelah lah aku lupa kapten berjutim pengilor
Ka All Khasi Hills Achik Federation AKHAF kala IT ya ka shithi kerpat sya ka expert committee on reservation ka serimina di marak kabare ka president jong ka women's wings kala ong ba ka sinjuk kala kintu ya ka expert committee ban penne ya ka jinglong jingman ba minta klem da penthut ya ka bha kam bha jam na ka benta ki garo shu kala ong ba ka federation kala ai jingmut ya ka expert committee ban pinduna ne ban shim na ka 4% ka basa bat ban bu ha ka jong ki Khasi ba jantia klem da penthut ya ka bha kam ba 4% na ka benta ki garo. For Khasi jantias should be remain as it is right from the beginning since from 1972. Already our previous our forefathers are those who first government form they have constitute the amendment, so it should be remain as it is. Ka samla balarisuk Miria jong ka St. Edmunds High Secondary School Shillong kalawan haka kerdan ka bakandai haka HSSLC Science Stream hadien belakmi biang ya ka result da ka embos habakren kilat pathai khubor ka balarisuk kalapen pau ya ka jingdiaw mensim hadien bakalayo ya ka result bat kane kalapen long ya ka ban kerpat ya ka embos ban khmi biang ya ki marks jong ka haka juk kapor kala kentu ya ki wei pat ki khna puli balada kim don jings ngau hun haka marks bakiyo kila ban wan shakmat ban pha khmi biang ya ki marks jongki tang apa yang position main mencual ngadu top 10 dalai marks ni hari kan mencual berbaya isha ka result semua pun dia nama na expect ban yo dong tang top 10 te takadang ni hari dia so mentally nama tayo yang kajing pun maya tadi ya confidence ru ban prepare bahasa mat yang mereka mau ya kini nak ke bana ngish kemarin kalau kim semua punya teman kelaban ha di beli mari checking the paper tambah ada kemau ke por pada saya iPhone nang aku sih yang bos semua pilih kelaban saya nak jadi kami juga semua pun nama yang penting for example sesuai dengan itu setelah lama modul kita ada merit list mana top 10 kamu minta pada ada beli bila kiu kemak tu bila awan tu aku position dan awan mana position mana naik. Kamet balapuut jong Sidhat Chetri ubakhan riu stem karta layo say na maudum yam min haga janmi jong kasngi ningkong dekinong tong dok ha kipulit jong katanat SDRF kila penlong ka jingwat ya kamet jong niu khna samla ubala sha rong haka saw haka janmi jong ka arphulai tarik ha ubanai bala len ka Deputy Superintendent of Police ikong Joti Walang ilaong bahinin kasngi ka kemi kalala ban itho ya kamet jong khun jong ka lengba ka dak kabadon haka gejat kamon jong u hagajuk kapor ila pentip baki bahayeng kila kerpat ban omle ya ka postmortem namar bakim dan jing suba yano ru hagibedei bat ka jing ngam jelop jong u kani kalong ka jing pentip ya phi ki paj ba baka sarkar jilla kala pen bana ya ki number ki ba kerpang habawan kino ki jingjia na ka benta ban yo ya ki la jingyarap na ka benta kino ki jingjia phila ban phone hakini ki number iwe r lane iwe not hnyau not mentapat nginyapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng hanong ba shalong ka jing shiat kalong arphulai 0.20 degree Celsius bar ka jing kriat kalong khat pra degree Celsius ka jing sngem ka haw kalong khandai pun rio na ka shispa min step bat pra pun yaw na ka shispa janmiet ka jing hap slap kalong iwe 0.1 millimeters kala bandon ka jing hap slap bat ka jing tiet uperthat habun ki jaka Shwaban poi sya kabakut jong katup kubor nganyapet biang sashi sien ye kimat bakongsan. Penpau Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi baka sarkar pedeng bat sarkar Manipur kidang yai beteng ban wanra ya ka jing shong sup shong san ha Manipur. Kutno ka jing le niam be ding klam ha jowai ha ringkat ka duai ka phirat. Kwa kidikot ke District Council ban penlong no ya ka election ong UCEM ka KHADC. La penlong ya ka jing kilan met lang jong kikinhon sipai ka India bat Mongolia ha ka Nomadic Elephant hene ka sngi.
Bat tua kendau na gajing jor slap shlei thut kalet kawan ki kali bat julor haki babuan ki benta jong ka Garo Hills. Teparlok atong ila poy syaka bakut jong ka thup kubor jungi benta ka janmiet haduk bangin syambiang bat pi la syai ka sngi kblei pi baro.